Haka jinglek ontep ya upop Francis haka sing sajan. Ka Vatikan ka pelaj pajba ya kidur jong u haka senduk bapli. Ka jinglek ontep ya upop Francis kan long haka sing sajan haka por prabajaman step jong kapor GMT. Ka Vatikan kala penbena mentaka singi namar bakala penmi ya kidur banding kong jong u. Ba untia haka jinglong jingman. Hadin ba ulak ladno haka siningkong. Jinglek ontep kan long hasen petar Basilika ha Vatikan City. Kidur ki bala pelaj pajba haka singi baan. Ki pen i ya upop Francis. Ba upong ya ki jankup jong u. Bat labu ya u haka senduk ding. Haka chapel jong ka yingsa jong u Santa Marta. Haka ba usyong usa haka por ba ulong upop lakat arsnam. Layu i ya ki nong up Swiss baki yang haparo arliang jong ka sendo. Ka jingyap jong upop kala penmi ya ki jingle niam hendai kan thop ya ka jing pen pra ya ki renti jong unong tong dokha bat ka muhornar jong upop ban pentik kena ba omla ban pendon kam daki wepat ngakwa ban aingu yu try na kamenta ki jing ai ki ba ula ai syaka balang bro kawe nda ka jing syakri apostol jong upop Francis unong le jong ka jing kerman the pilgrim of hope ong u Kardinal Mauro Kambeti Ubalaya lam ya ki jing duai haka Saint Peter Square menhenin ka janmit siningkong. Ka Vatikan kala khod ya barok ki Kardinal ki badon mentah rum bakin ya lumlang haka por khendai bejaman step na ka bentaban ya keren halor ka jing penbej ya ka jing tem na pedeng kinong ya lam jong ka perthei ki balak mi lenti ban ya simenta haka te ka jinglek ontep wei na ki ude presiden jong ka Amerika Donald Trump ubalaya le persyak bunsin baru Pop Francis halor ki jing ki bayade bat ka jingwan bu haisno u presiden ka Argentina u Javier Milei don langru ban penkup borom ya upop u bawan nakari jong u ha ka jing pen kala ya ka riti dusto u Pop Francis ula penskam ha ka testament ka bakhadu jong u ba u kwa ban syak tep ha ka jing mane jong ka Maria bko jong ka Rom Om haka ying mane jong ka Saint Peter Basilika. Upop Francis ula tho haka jing im jonga barro ka we. Bat haka jing syakri jonga kum uling do bat bishop. Ngala jusyania yala de haka kemi utrai jungi ka Maria Tesoti bakut. Namar ka nekadaw ngakerpat baki med bayap jonga kin syong thai. Da ka ba ap ya ka singi jong ka jing mi pat. Haka Mary Basilika jong ka Papal Saint Mary Major. Ulak kwa syusyu ya ka jingtep ka basuk da ka baong ka jingtep ka de banlong haka kendau ka basuk klem jing pen itenat kerbang ka badon tang ka jingtho ya ka jinglut jingsep pan pen kre ya ka jingtep enbe da ka pisa bala penbiang da unong le bha ya ka bangala penbej pan pen kenria sya ka Papal Basilika of Saint Mary Major la penrap syusyu Pop Francis ka jingyalang jong ki Kardinal kan Pedro ya ki kam paman kasngi jong ka balang hakapor bakala swaban jir di upo patama